Federation of Khasi, Jaintia and Garo People jong ka South East Khasi Hills Border Circle ki la pynlong ïa ka jingleit jurip ba kynsan kynsan, ka la lap da lade ïa ka jingsyrtok bad ka jingshitom ki khynnah kiba pule ha Mawsynram JNV namar ka jingbym bit bym biang ki jaka sah, ki kamra klas, kumjuh ka dining hall bad ka library, kine baroh kim long kiba bit kiba biang namar ka jingkhapngiah. Na ka liang u President jong ka FKJGP u Bah Kyrmen Shangdiar u la ong ba ka jaka sah jong ki khynnah kam long shuh kum kata ka hostel, hynrei la ïohi pynban kumba ka dei ka slum area, ka jaka sah jong ki briew ki bym don jaka bad kiba shu wan poi wir poi hap. Na ka liang jong ka FKJGP ka la kyntu ïa u contractor ban pynstet ïa ka jingtei bad ban pyndep noh la kumno kumno hapoh une u snem ïa ki building khnang ba ki khynnah kin ïoh ban pyndonkam ïa ki. Ngi kren contractor, te bun eh kine ki hap mo. Tangba kim don license. Dang ngi kren ïa kata ki ong, oh, ki pynwit. Ngi kren pynwit, hynrei long ba ngi kren ba as labour, is a come from anywhere can come here, but needing for documents as well. Te hynrei lada ïa kren ïa kata pynwit, te ngi la ai lad ba kin pynbiang pat sla. Te hynrei mynta da la biang kam pyndik shuh, nang duna pynban shuh bru. Te ngi la ïa kren ba katai ka la stem eh, ngi compare Mawkyrwat bad katai, Mawkyrwat dang sdang hadien ïa katai. Mawkyrwat la dep complete mynta ba install. Katai hangne pat dang seng post da. Te ba ïa kren principal lei ong March. Yes. March. Te da mynta ngi visit da long snei da, jaka sah la ngi kheiñ ba ka mom ka dono ka benefit ba ki sorkar ka ai shi student paidbah kwah ba kan dum sofa ka ïa student. Tam khynnah ba dang long ki ïoh pang ki ïoh kem ka kloi ban ïoh pang. Lada kam biang ka jingsumar ka jaka sah. Shlong ba ki na rit kan da ïoh la phet mar shimit. Ita, okay. Kren di sepa mo. Oh, ang. Ïa long ki dei cleaner. Ki peit katno ki peit ha school, boy hostel, girl hostel. Baroh. Bad ha office. Bad office. Staff room, nangta tyngtiang napoh computer lab, science lab, nangta kum napoh MI room, sih pang khynnah man ka sngi. Bad ha office man ka sngi, nangta cha hostel bad dep kot sngi namar la ruh ban cover marwei. Te isa i la pynbuh tin noh mynta man ki kynthei, lashai ki shynrang. Te daw long ba ka la khia phi, phi daw phi trei tang marwei. Phi hap trei bad kynthei bad shynrang hostel, phi trei bad office, phi la trei bad, te ka la bun te ka kam. Te daw phi la khia bha. Tip isa i la pynbuh kumta phi ha nga te nga shu kham sting hi. Long mynshuwa barabor te nga running bad baroh. Bad hostel kynthei bad shynrang. Lait noh tang ha office. Te mynta isa la buh kot sngi pat de ne. Tang ha office man ka sngi. Bad MI room ta hapoh computer lab, hapoh science lab. Teng teng pyndein ka sngi. Ki buh ki hostel ma. Ki katno sien ki pynkhuid ha ka 9? Kynthei 390, shynrang 390. 3, 3. Tang ha MI room bad ha office man ka sngi. Ta hapoh computer lab tang da la ong ki sir, library tang da la ong i miss, tang ta. Ngi na ka liang jong ka seng FKJGP South East Khasi Border Circle. Ngi don hangne hadien ba ngi la wan ban leh ïa ka surprise visit. Hadien ba ngi ïohsngew ïa kiba bun ki jingud ki jingnam na ka liang jong ki kmie ki kpa kiba ngi sem jingïadei bad ki khynnah, ka jingisynei ïa ki khynnah kiba pule, khynnah JNV jong kane ka Mawsynram jong ngi, kiba shibun ki mat jingeh ha jingïadei. Ym dei tang ki khynnah, haduh ki staff, haduh ki nongpynïaid ïa katei ka school. Te kumta na liang jong ngi ka seng ngi la pynlong ïa kane ka surprise visit mynta sngi. Na ka bynta katei ka ban ïohi la jong i khmat bad kaei kaba ki khynnah lane kitei kiba peit ïa katei ka jaka pule ki ïakynduh. Bad mynta ka sngi da la jong ki khmat ngi ïohi ba ka jaka sah jong ki khynnah hangtei ba pule hangne ha Mawsynram JNV kam long shuh ngi lah ban ong ba kam dei shuh ka hostel, la i kumba ka dei ka slum area ba la shu pynthiah, ba ka jingkhuid hangtei ruh kam don. Isynei khamtam ki khynnah ki dang rit kiba pule ha katei ka skul. Katno ka jingisynei ïa ki khynnah. Nalor ka jaka sah kam biang, ka dining hall ruh kaba rit, kam don ïa ka jingkhuid. Haba ngi pyrshang ban rung hangto ka don ka jingsma namar ba ki infrastructure hangtei kim biang. Te kumta ngi sngewdiaw kum ka seng haba ngi la ïoh kane ka building kaba thymmai, ngi la khmih lynti ba ka jingpyntrei kan long kaba kloi. Hynrei ngi sngewsih ba haduh mynta ym la lah ban pyndep. Bad sa kawei kaei kaba ngi lap hangtei ha ka jingjurip jong ngi ïa katei ka jaka sah jong ki khynnah bad ki jaka pule, ki kamra klas. Katno ka jingkhapngiah ki kamra klas, ki khynnah kin shong ha kajuh ka kamra klas kumba 30, 40 ngut. Te kumta kam dei kaba suk ki khynnah ba kin ïoh ïa ka jinghikai kaba janai. Namar ka jingkhapngiah ki kamra klas, nangta ka library room ka long tight, ka khim. Bad na liang jong ki nongpynïaid hangtei ruh, naduh principal bad ki staff ki la pynpaw ïa ka jingshem jingeh ban maintain ïa ka jingbit jingbiang jong ki khynnah. Namar ba ka dei ka jaka, ka dei ka temporary kaba ki pyndonkam, kumta kim lah ban leh ei ei. Nangta kaba sngewsih ka long khamtam ha ka por lyiur kumne, ka jaka ba ki sah ka jaw, slap wan bad ka pynduh thiah duh dem ïa ki nongpeit kumjuh khamtam eh na ka bynta ki student kiba pule ha katei ka JNV. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng, hadien ba ngi don hangne kane ka building kaba don shadien jong ngi, ka building kaba thymmai bad kine kiwei kiwei. Te ka jingslem jong ka por ban trei ka la pynlong ka daw ba ki khynnah hangtei kin ïakynduh jingeh na ka por sha ka por. Te kumta ngi kyntu jur u contractor. Hooid, kane ka Mawsynram jong ngi la install ïa ka JNV school hangne ha Mawsynram naduh snem 2009. Bad mynta ngi la kot palat 10 snem. Hynrei ngi khlem pat ïohi ïa ka jingkylla bad kam don ka jingbit jingbiang ki khynnah. Bad kane ka jingtrei ruh mynta ka la bam por kumba 5 snem namar ka la sdang ïa ka naduh 2020. Ka por ba ai ïa ki ban trei ban pyndep ka dei 3 snem shiteng. Hooid, ngi sngewthuh ki don shibun ki jingeh haba pyntrei ka kam kaba la heh. Hynrei na ka liang jong ngi kyntu jur ïa u contractor ba un pynstet ban pyndep ïa kine ki building khnang ba ïoh ban install noh ïa ki khynnah sha kane ka jaka kaba thymmai, khnang ba kan ym buh jingeh namar ba ngi i ba katei jaka kaba ki sah kam bit kam biang ka lah ban long ki khynnah ban ïoh pang, kin lah ban ïoh ki jingshitom ba har rukom namar ka jingbym khuid bad ka jingbym lah ban pynkhuid ïa katei jaka namar ba ka khapngiah. Nangta ngi la peit ki tiar hangtei ba ngi lap, ki jaiñ ki jaboh, i kum bym don nongtrei, ym don ba pynpeit ïa ka jingbit jingbiang khynnah, khamtam khynnah dang rit. Donkam shibun ki jinghikai ïa ki bad ki donkam shibun ïa ki kamra kiba biang, la ka dei ki jaka sah, la ka dei ki jaka pule, haduh ki library, khnang ba kin ïoh shisha ïa kata ka jingnang jingstad kaba paka kaba janai lyngba kane ka institute kaba la wan buh khnang na ka bynta ka jingmyntoi jong ka dong ka thaiñ, ym dei tang jong ka dong ka thaiñ, ma ki don kynthup ki saw tylli ki block kiba ïoh ïa ka quota ban pule ha kane ka Mawsynram JNV. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng ngi ngeit skhem ba la kumno kumba ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u manager ba ka target ka long ba ha une u snem yn pyndep ïa kine ki building. Kumta ngi kyrmen ba kaei kaba ki buh ïa ka thong ngeit ba kin pyndep khnang ba kan ym buh jingeh shuh ïa ki khynnah kiba pule ha katei ka building kaba rim. Khublei shibun.